Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Chief Executive Member jong Kasih Hills Autonomous District Council, uba HSLA, ringkat ki arngut ki MDC, bakantop uba man study nongrem, bat ke Kongres Mary Kharpuri. Hak arp kendai terik mentau benai kelalingkot arhajar kat kendai. Kila jurep ya kesnong lengkat berdiwa bat kesnong dauki kiberan hakithan kapot hapreng kari India bat Bangladesh. Hakan ikasngi ke badai ru ke joint inspection ladan rengkat na kibor punya district na penursla civil subdivision balalam khaman dau ba Gautam Warjri nang ta kinoi lam ke CCIB bat kisordar snong kiberan hakithan kapot. Las dangi kani ke jingjurem na kesnong lengkat bat hangne lasem bakat kom umau pot Kamaran football bat ke brikwai kin hap show sya kesnong lengkhan handai kin sahab no shabar jong ke jingker sainarsha Kijing sain haka hendreu terik jong September arja khatway ya ka LBA rengkat bat umah Manmohan Singh Prime Minister juga India tinama galia boleh Chief Minister Dr. Mukul Sangma Deputy Chief Minister tu Pak Ruel ini menubalik nang ni lokal MLA nak kani nang ni boleh ba Preston Tensong long Deputy Chief Minister mentah bat uba lakamen rumboi uba dewi MLA nak Warjentia dewi Minister mentah dikata kajing ya soi joki haka hendreu terik September arja khatway kala penlej ini ki jaka kasih sa Bangladesh bat kaba sakawesa kaba sosi galong ba haka LBA arjar khatla ka bami ong kumni ko ong ba ya kadi kajing penyai jaka kutandai de kajing menjur kita jaka menjur willingness of the people hendrengi kum kipai ba ngimti be wi ya kata la shu talk baki pai ba kila ai hendrengi jing sha ka sa ki babul kini try kendo ki kilam ai ki shko ngo hi kini ki ameliar hut ba udi chief minister ba chief minister hakisam arjar khatway halanti banda seperdiwa na kesnong lengkhan lalap ya ka company ke bapentrai ya ka jingkentor khendau na ka benta ban ker sainarsha bat kat kom ka jingti khendau kapani baki babon ki jaka ken sadu aino kat ba haperdiwa bat dau ki pat lalam baki maupun ki badai banyang hapedeng jongkawa menta pat kilapoi sadu snong brio habekran bat kinong pathai khobor hadin baladap jurem uba HSLA ulapan pau ka jinglingo baki babon ki jaka jongki kasi menta kilahap apo kari Bangladesh wa ulong ru bakane baro kadai na ka jingle jong sarkar jilla Kau ibu ibu akan jatuh ini, kat kum ke Nehru Noon Agreement 1958. Ka decision jo kata kalong bah, berkata kalong international. Buat mangi hang ni hapo ka region ngitip, pada atlet Himalaya atlet snong, kebut ka pedeng jo kawa kadi pun sam. Kebut ki enjoy lang yo kawa. Dok ha ta yo ni yo siap ta yo ni yo. Tikani kan Nehru Noon Agreement 1958 pilar di benar hantai hapo wet stream jang kawa ngot kawa ki ong hang ni ka piai nan pian mo tin rei kai ka bejam ta kalong yo pilar nang tai kilawan ra hang ni sini budi benar mid stream la warna sini nang tu no pilar pat kin sa tho shispa san po ban ai ka fencing kata ka diga ba kemul kalong shispa san po plus ya kan bat ka bejam ni kemul nak ka meghalia dan IRM dan chief minister dan minister dan deputy chief minister dan MLA dan IRM kat mon Bangladesh yo ba kani ke julong karukom ha ka sarkar meghalia la de international boundary ru ngi de victim la de ki interstate boundary ba ka sabru meghalia de victim ki MLA jungi ki minister jungi de ki lundai maaf dah Dalam deh, ibu juga ki haban ban safar. Kata ni kau ikut apa? Ni slow, aduh kata. Ngambil tangga tur bat kabadi interstate boundary. Ni tur syati, siapa block 1, block 2, ni syatu nak ta poi sendiri kum ni, poi hamajai ru hakan ni kedur baik. Kami kali akan syatak na barok hoi jaka. Mentang gili ban pek yung pilar badan hani. Mentang pi dah kemak lejong. Hang teh apa madan football jong kelingkat. Nah kam jong UBSF kiberi kita yang tu di Bangladesh. Kira itu mesti bayar di Bangladesh. Bentar hari kasih jong ini Yokim Shah. Supaya BSF yang new kah Yokim Shah iki belai. Kasih ibi kam patrikam henry mentak ada ya lupa kumna. Yo kasih jong Yokim Shah belai si yo. Kat Bangladesh ukit ke mesti yap nang tena po lengkat na BSF kam urak sistem kabiang. Tinggal ayok benpej ya kini ki boundary pilar. Kena zero line macam nak pedeng ni bala mungkin riak lot barok la pen kenya ka tu ka Nehru Noon Park 1958 ka ha ka ba mau nong rem di benan hapdeng jong kawa
kata kadai ka prinsipal ka bala niang tenrei hapo lingkhat antai perdiwa la kenria yang tu maha kham syarut ti katu kan kita ka perdiwa kan sangat hapo ka jingkir kan degi India tambah kinong song kila long support jo ka jingkir setai siliang pat la don ka wa amut ti kan long ka perdiwa kan long hapdeng ka jingkir kim degi Bangladesh degi India degi de hapo jong ka hapo jo ka jingkir pat kila long sabar ke position jo keperdiwa kan ko ba tu kata-kata tinggi ko ba ka sarkar ka di ban pekloi la kaliang jo ni di kumi di ba ketu surok na link khat sedoki ka di ketu surok ka ba ajing im ki bri jongi nei menta ketu ka boundary kala kiu nuk tu namadan na link khat kala kiu strong lum kala penduk ya ketu surok bat menta numla su ban thau surok nomor kiu nei pu surok di kani galong kam ka bakerki kemut kai ke bang ong mentan kaliak jonga komisi am desa council ba ketu ko company ka basna ya ka fencing na lengkhat shani shapo perdiwa kadi ban sange swa di ingin sa pha ka jing tho la shai company ki di ban sange ki di ban tips ki board kai ban di ban sange kinum pat le ju board tu na marba kalau long ba ka shithi ngale i ke jong commissioner menchwa GP walang ulat ho shinu sokar India ba kini ki jaka ki ba kilong reverse effect ya kinong song di ben pensange shwa ki kwa ba kerpat ya kaliang ka sokar jongi sokar me kalia ka di ben ship serious ka di kam dei ben shui tu na marba kan ok jing sha le ben ki bri jongi ki ba shong ha ki ki than borda ki la khot biang ya ki CCIB kin wan shalong ka Southrick por khari biji bangin nang plan ya ka ibang di le mencuang ngawan hangni ngawan ku chief guest ka boat racing hangni 1988 ni hangni ka boat ka jongi gini ka jaka mentapi im ngi bong ban lek tu bisa pum sha shu ngi ban lek chitai hangni ka kom ka jingbom kitya jok ka sarkar ngi shu ka jaka chaman ka bangi phai ngi kerpat ya ka government bagi di chim khia gini kam dei tang na ka banta ka politics ki gini ban kit khia kani ka kam ka long ka bakhia kan ka jing sier jo ki pai ba ji sini chief minister ha ka ko por Dr. Mukul Sangma, Deputy Chief Minister, nanta Deputy Chief Minister Bamta Pa Preston Tensong uba Lakemen Rumbui ki ba late chapo Dhaka hakan 3 September 2004 ringkat bat Prime Minister jo India Manmohan Singh ban sign dia ka land boundary agreement hak sistem 2004 ki hab ban ai ka jubab ka ai ka ba ki yakut hamtu ba kala long ka jingdu ya ka jaka jo sini lem do kenjo tin ya ki try kendo maki kila sain kum ki try kendo bat menta kala wan kene ki jing tim yo pai ba jongi dikini ki rangba ki balai champo Dhaka hakan 3 September 2004 kin hab kit clear ya kene ki jing kulmar ka bade ya kene fencing ka bata kin hab anai ki jubab ka bashai ba Preston Tensong ba Lakemen Rumbui Dr. Mukul Sangma bat na kaliang Deputy Chief Minister ngam te parwel ne asilalu ki hab anai ki jubab kai ka ba ki menjur hong tu ba menta kini ki post kini kila kan ria lut ba ki long menta kalong tang ka jing nong ko bakrau ya ka enosing yang patai nimla hiban ai la kalong hagani gadur ban mentangin haban kho show DC ba di bentunan kam kimla ban violate ya ka district council mara haga agreement la kho kumta ba khamtam ki jaka badi schedule tribe benumdei ban nyon board schedule tribe ki kumta la kho ba ki di ban sim ya ka menjing menjur na ka district council ndai mentak le menjur DC in satho un haban sim jawatenge ban pensange ya kini ka company ka batre na la khat cha perdiwa Habayakan pat bat General Secretary jangka Coordination Committee on International Border ubak Kerman Merchang ulong bana kaliang ka CCIB kaladawa baka jingker senarsha kan long bank na zero line om naka chispa sanpoya kumbangila dawaman kapor nakapor sa kapor kajing dawa jungi kalong bank ban penbay uput usam om de bangi persya ka fencing ndre nimkwa bagi jaka jungi kan ya Bangladesh nimkwa batang sin si ka jakaru ngin Aisha kiwe namar bahadin ba kila kere fencing kamut ka jaka kila ya bi Bangladesh di nakataka daw ngamkwa bagi pa iba jungi nadu kasi hadu jaintia kin syayuro ki jaka jungi hindu ki jaka puta jungi te halor kan ka jingwan simkhia ka district council ngadap ka jing semua komen ka hadu kata-kata kini ki nong mi khamat jungi ni gerang ba jungi nadu CM dan borom jungi ba shela nang tai kong grace kum local MDC ki simkhia kena kam bat kalong kai ke ba penhun yang ngikum ki pai ba ki ba yale kena kam te halor kan ka jingyo i jongki mentakas ni ngai scam ba
tin kan ka jing wan jukim ta sni kan riu hak tendong skor jong sokar but kai ga bangila yan de hakini khat khas nem kan belum sicha hak ba ka sarkar kan pli ki skor but khmat ban pen be shwayo pur usam khnang ba kan mdu ka jaka joni sa Bangladesh namar ka ba san ka pisangin nang yo andre ka jaka ngin mi yo shu sin bangilado ngilado ngim dawai ke kasulong no tang ba kin pen be shwayo pur usam bat ka fencing kan long hau zero line tang ka tahingi dawa